กะคานาชะพังอุชาลีชะเปลี่ยนกุมโนอุคณะอุบอมดอนเออุบอมดอนปิซาอุบอมดอนกะยิงกะแซมอุบอมดอนวัดตังกะบามบันบามเฮนไรอุกะลาลองกุมอวยอุบริวอุบเป้าบาหากับประเทศเตลดาพิกว่าบันเตียบยากะคานาชะพังอุชาลีชะเปลี่ยนเป็ดยากะในกะวิดีโอฮาเดอปรากฏขนางมาเป็นเตียบยากะจิงยายลันตีจงอูปันงไงดรุปกันไอมันเซมยากะจิงเอมจงพี่เตปาราล็อกงานเป็นสแลมชูเอกปอร์จงพี่ต้องอินสงับเนาะยากะคานาชะพังอุชาลีชะเปลี่ยนบัดฮักเวกะจันเมียดฮันลอนดอนเฮาสแนมเชียจาร์พลัสปะคันไดพุสันเวอุคณะอุปดังเรียดผ้าอุชองฮารุดสุรอกบัดกะกัรเตงจงอูอุเดอุชาลีชะเปลี่ยนอุชาลีชะเปลี่ยนฮักตะกะปอร์อุดังดอนรูสแนมเอบุลัดงานผ้าบัดอุลักเรียดผ้าบัดอุพองกิจันกิบาเรียมบัดกิบัตเงียดบัดอุชาลีชะเปลี่ยนอุเปยกิบริวกิบยัดฮักตะกะรุดสุรอกฮันไรกิบริวกิมชิมละปัตเตียวยอุชาลีชะเปลี่ยนวัดละอุปันกะจิงยาราบนากีปัดกะจิงจงอุชาลีชะเปลี่ยนนาดุกะบะสดังกะลองกะบะบาดากะบาอุปาจงอูอุลาอิโนเอกะยิงกะแซมนาดุกะปอร์กะบะอุชาลีชะเปลี่ยนอุดังเรียดบาปัดกุมตากะกมีกะละหะบันรีอุชาลีชะเปลี่ยนบัดเยอเวยอุปาราจงอูบัดกะกมีจงอุชาลีชะเปลี่ยนกะได้กะน้องรวยฮักะเวยกะรีสตอรันกะบะเรียดบาฮันไรกำชะมาละปัดปันเยชิบุนกะปิซาปันปซายะกิคนจงกาบัดดอนรุกิปอร์ปะกากำชะมาละบันเลเตรปัดสุกีกะกมีจงอุชาลีชะเปลี่ยนกะละโยปังบัดกะละดุเนาะยะกะซูรจงกาปัดกะละสังเงเนาะบันเลเตรปัดเคลมกะซูรจงกากำชะมาละชุบันรวยปัดกุมตาเคลมกะจิงรวยกำชะมาละชุปันกะไมปิซาปัดกุมตากะยิงกะเซมโจชาลีชะเปลี่ยนกะละดุกบาปัดกิละหะปันวัดจิงยารับดากะเวกะยิงชะกะเวกะยิงปันโยจักะสะปัดดอนรุกิปอร์ปะกิมชิมละโยกะจักะบันสะบัดกุมตากิละหะบันเทียฮารอดสุรอกบัดอุชาลีชะเปลี่ยนอุชุทงานเบ็ดนามารชิมละละปันโยยะกะบัมมันละกะสงีบัดอุพองกิจุกิจันมันละกะสงีปัดกิเวกิขณะฮาบากิโยอีอุชาลีชะเปลี่ยนกิรคียาอูบัดอุชาลีชะเปลี่ยนอุสเงียวเลรันบัดอุสเงียวมารเวบัดฮาบาอุชาลีชะเปลี่ยนอุลาดอนโยสแนมกะเวกะจิงจากะบัสโนซิกะละวันจากะจิงอิมจงอูดากะบากะกะมีจงอูกะละโยปังจูรบัดกุมตากำชิมละละชุบัดตังperkat bhaบัดกุมตากะสอร์การกะละวันชิมโนยะกะปันระชาฮอสปิตัลปันสุมารยะกิบริวกิบะปังบัดกุมตาอุชาลีชะเปลี่ยนบัดอุปาราจงอูเมนตากิมชิมละดอนชุกิกมีกิกปาปันเป็ดยะกีบัดกุมตายะอุชาลีชะเปลี่ยนบัดอุปาราจงอูกิละพะเนาะฮักตะกะวอล์กเฮาส์ละเนกะตะกะจักะเตรบัดกะเนกะวอล์กเฮาส์กะเรกะจักะนาบันตากิขณะกิบะดกPerkane ka jaka kamsyam ladai ka jaka ka basno tanat na banta ki khana namar ki haban treshitom man lakasngi ki haban saja ka yeng ki haban saja ki jan par ki yoru tangkan diat ka bam Pat Charlie Chaplin syam la snow tanat bansa hangne par hakum kane ka jing Charlie Chaplin ula labia lade pa ulong uba kerpang pa ula ban penrki par ban pen kemen ya ki breu Pat haba ki we ki khana ki snow si Charlie Chaplin ushina ya ki dor ki ba komik pat uyajru hakarukom ka ba komik pat ya thuro ya ki khana biria bar ki khana hangta yarki par ki kletno ya ka jing snow si par ki kletno ya ka jing tngan par ya ka jing bar kumta Charlie Chaplin usno thu ya ka jing kongsan par ya ka sap ka ba udon pat uyoru ya ka jing kemen Pat hakaway ka step ka papernay ha London house nem shie jar kandai spalai Pat Charlie Chaplin hakane ka por uladon cut house nem bar hakane ka sngi kaway ka company shana film kala don kam ya uway u actor u badang ret pat kumta Charlie Chaplin ulayo I yakane kum kata ka kabuk siar pat kumta ulalej panyashim benta Pat haba Charlie Chaplin ulalej hakane ulan nervous pat ulakhanyu Henry Charlie Chaplin ukan mau uwan na ulong ubri ubadok pat kumta ukwa pat udon kam yakane kakam pat kumta manager jong kata ka company shna film ula kali Charlie Chaplin hato mela ban ak hato mela ban penrki yakibreu Henry Charlie Chaplin syam la jubab daki kantin Henry ulas dang ban penki yakamet jong dakaba uyaj kum ubri ubatan men dakaba uak kum ubri ubabuaj pat uak ru ban kelon pat kumta uta manager jong kata ka company ularki yabler pat kumta ula ong Charlie Chaplin me mitbit palat pat kumta mela ban wan sedang no la shai
บัดกันเนกะลองกะสินกะบันิกองนามันตาอุชาร์ลีแชปลินปัญโยเอกกรรมกะบาอูอุกวาชิชาปดดอนบรรตาปัดกับกรุ๊ปคอมเมดี้ปัดกิทราเวลยากะเอ็งลันบาโรกะเวนาดุกิชนองกิบาริตฮัดุกิซิตี้กิบาเฮบัดอุชาร์ลีแชปลินรุulah sedang ban pule bat ban pertuk buj kumno pun perform bat ulah nang ru ba kumno pun penki ya ka met jung u bat kumno pun shna ya kidur ki ba komik bat ulah bru bat teng teng om ton kam ban kren da ka tin ban pen reki ya ki breu henry lengba ka jingla jung u ban penki ya ka met jung u kala ban kren kham jam ban ya ka tin jung u bat ki pajba ki ijbha ya Charlie Chaplin pot Charlie Chaplin wala ulong ubri ubarai kho pot ubariet henry haba ula perform hapo stage ulong ubreu ubaklan bot Charlie Chaplin ula ban penderki yaki breu paro si kamera dakaba umsyam la don kam pan kren watang si kentin henry lengba ka jingla jung u pan penki ya kamet hakarukom ka komik baki wei ki breu kim syam la ban penki bat ba ki pajba kim syam pat la yo i menno ya ubreu ubalong kum Charlie Chaplin pat ka jing im jung Charlie Chaplin kam syam la long ka basuk pot Charlie Chaplin ru udang kamai dan kendiat bha pat ka grup jong u ki ha ban travel lengba ka train ka barim pat ki ha ban thia haki hotel ki batat pat ki don ru ki por ki ba Charlie Chaplin u ha ban perform live sausen ha ka shisngi pot Charlie Chaplin man ka por usu thaj bej henry umsyam la komplain nomor utip ba kanai kadai ka chance u pat kanai kadai kata ka lat ya u bo ula ban lat na ka jingdok Patkat ba kisnem kilanang yaj Charlie Chaplin ulanang tebet pot ula join ya ki company ki bala kam he pat bun ki breu kilas dang bantep ya ka kerteng jong u barha usnem shie jar khandai spa spel ka wei ka jingja ka basngau tanat kalawan ja ha ka jing im jong u barha ka wei ka step ka pranai jong u banai September house nem shie jar khandai spa spel Charlie Chaplin ulayang ha ka wei ka jahat ka ba he ba da ka ba ulami no na England panlej si Amerika Charlie Chaplin haba upet ya kata ka duriau ka bahe udap da ka jingting parha ka juk ka por udabro da ka jing smokeman namar ka wei ka company ka bahe bha na po Amerika kala invite yo Charlie Chaplin pan one perform hapo New York perkane kadai kata ka kabuk siar na benta Charlie Chaplin Berhakine kisnam ke Amerika kadai kata ke jaka pan pen urlong ya ke dream jongki berkumta Charlie Chaplin syam latip ke ke ban saja Henry utip pat bo ohap pan persyang berhaba Charlie Chaplin lapoi ha New York ki baro kilaya per bha dakaba wat ki building ru kilong ki bahe bha ki surok ru kilong ki bayar pat kaporu kaya jistat bha pat kumta Charlie Chaplin ulas ngaurit biang yalade kumba ulong uto ukna ubadon harut surok ha London Henry Charlie Chaplin syam la du jing Carmen ula perform bot lapen ya kasab jung u rengkat berkata ke company na po Amerika pat kilalej na New York pat syaki wei ki jaka pat ki city jong ke Amerika pat ki pajba na po Amerika ki ya Charlie Chaplin namar ka jingla jung u pan penreki yaki pat ba ka jingla jung u pan ya thu ya ka story klem don kam ban kren watang shiken tenro barha usnem shie jar kendai spak khatlai kawai ka jingja ka pasngau tanat kalawan ja haka jing im jo Charlie Chaplin dakaba wei ubreu ubaran ya ka movie company ulalap ya ka wei ka jing perform jo Charlie Chaplin par ka kerteng jo uta ubreu udai sanet par upen mi ki comedy film par ulayo ya ka jinglong kerpang jo Charlie Chaplin par kumta habalakut kata ka show ulawan ha Charlie Chaplin paduong bot ulaong ngalong ubreu papen mi film pat ngakwa ya me pandon benta pat ka film jonga pat ngan siu ya me $60 manla kata yeu bot Charlie Chaplin ula kendit namar $60 hapo shita yeu kadai ka pisa ka ba Charlie Chaplin syam la mudur haka jing im jong u Barhaka baningkong haba Charlie Chaplin ulapoi hakata ka jaka ak film director ula batai Charlie Chaplin bamedai banyang hangne medai banle kumta Henry Charlie Chaplin syam la sngo tanat banle kumne namar Charlie Chaplin ulong ubreu bakwa panpen ya kasab ka ba udon pot ukwa banle kat kum kasab jong u
Bat hakawai kasngi uta director ula ong Charlie Chaplin pangakwa ka film palai pau minit bat mela ban le kat kum kamon jong me bat mela ban pen I ya kasap jong me Henry kadai bej bandai ka funny movie. Bat kumta Charlie Chaplin ula lait haka dressing room bat ula pej ya kita gi janpong ki badon hangta bat ula shim ya kawai ka jaket ka baret bat ula pong ya kawai ka patlun ka bahe bat ula pong ru ya kawai ka tupia ka baret bat ula buru ya uwei utamaj ubaret haka dor jong u. Bat haba Charlie Chaplin ula depan pong ya kini ki jan ula pej haka yet bat ula yo I yalade kum uta ubreu ubat thamai ubreu ubaduk ubreu ubaret Henry ulong ubreu ubaslur ubreu ubasnusi bat ulong ro ubreu uba komik. Bat haba Charlie Chaplin ula lait hakata ka studio barok kibreu kila pej bat kila rki bat kila ong kanai ken kadai kababiang palat badai hakane ka porken kabalami kariam jong Charlie Chaplin kabangi ngitip haduk kine kisngi kiba menta. Bat kibreu kida abda ulan ban kwa ban pej ya ka film jong u bat ki khana ki rangba ki riuspa ki duk barok ki ej ya Charlie Chaplin bat ki rki haba ki pej ya ka film jong u bat Charlie Chaplin ula kelalong kumta ubreu ubapau nambha hakata kapor kumta unong a film ubapau bha hakaperthai baro kawei Henry Charlie Chaplin chimla kwa tang baki breu ken rki Henry kwa ru baka film jong u kandon ka meaning bat kumta ula sedang ban at lagi jing susi haki comedy film jong u bat house nem shie jar khandai spa arpway Charlie Chaplin ula pen mi kawei ka film ka ba ai kerteng the kid bat kane ka film kadai shapang utram ubalab ya uwei ukhna ubaduk bat ulari rasumar ya uta ukhna bat kane ka film kalong ru ka film ka ba funny bat kum juru kalong ka film ka ba snusi bat kumta kibreu haba ki pej ya kane ka film kirki bat kiyam artat bat kumta kane ka film kalong ka film ka banikong ka wala ban penyam bat penrki ya kibreu hakaju kapor bat kane ka film kalong ka film ka ba sei sok bha na benta Charlie Chaplin bat house nem shie jar khandai spa kar khandai laingut kibreu ki bakerteng Douglas Mary bat DW Griffin ki badai kibreu ki pau nambha ki badai kita ki nong pen mi film ki pau nambha bat kila shim kawai karai ka bakong san bha dakaba kilashna laka jong ka studio ka pau nambha ka baki ai kerteng ka United Artists bat kane kalong kata ka jing sedang jong ka jing kala namar hakapor ka ba menshua ki studio ki ba he bha ki control ya ka ai baro ki control ki aktor ki control ka pisa par ki control ka film Henry menta Charlie Chaplin par ka tim jongki ki la long free par ki lala ban sna film dalade kat ka ba ki kimon pat kane kalong kum kata ka dream come true na benta Charlie Chaplin namar menta wala ban sna ka film kat ka ba umon par house nem shie jar khandai spa arpsan Charlie Chaplin ulashna kawai ka film ka ba ai kerteng de Gold Rush pat kane ka film kadai shapang uwei ubreu ubalai sha Alaska pan le jwat ksiar bat uta ubreu biya kendo shibun ki jing kum ka jing sha khriat ka jing sha than pat ka jing ma bat hakane ka film la don ru kawai ka clip ka ba Charlie Chaplin ushat ya ka juti jung u pan pen kalalong kum ka jing pam pat kumta kane ka clip kla pen reki ya ki breu pat kane ka film kala kta ru ya ki jing mut jing perkat jung shibun ki breu pat kumta kane ka film kalalong ka ba sei sok bha bat kala kalalong kum kawai ka film ka ba pau bha hakata kapor bat house nem shie jar khandai spa life way Charlie Chaplin ula pen mi biang sakawai ka film ka ba ai kerteng City Light bat hakane kapor kiwai ki company ki ba pen mi film kila arsau haka film jongki dakaba ki kren kirwai Henry Charlie Chaplin pat kwa ban arsau haka film jong u bat ungej ba ka jing pen ki jong u ya ka met jong u ka khamha bane kito kiwai ki film ki ba ki kren bat Charlie Chaplin Ukraine ya ka ba shisha dakaba ka film jong u Kalat City ka penyam ya ki babun ki breu bane kito ki film ki ba pen mi sau pat menta Charlie Chaplin ula kelalong kum uwei ubarius pa bha ubadon laka jong ka studio ubadon laka jong ka company pat u control ya laka jong ka company pat udon ka jing lai loj ukhna ubaduk hapo London menta ula kelalong ubreu ubadon lot ya ki baro kaba ukwa bat house nem shie jar khandai spa sa phau Charlie Chaplin ula pen mi biang sakawai ka film ka bekerteng
The Great Dictator. Kanai ka film ria perba berkiwai ki film ki ba Charlie Chaplin ola depen mi. Berkanai ka film kadai sepang ka politik. Pat kumta kalong ka ma bha yo Charlie Chaplin pat pen mi ya kanai ka film pat bon ki breu kila ong yo Charlie Chaplin. Berkanai ka film kalong ka ma bha Henry Charlie Chaplin siam la pen sngap bot la pen mi ya kanai ka film. Berhabakut kanai ka film Charlie Chaplin Ukraine sepang ka jinglai lut sepang ka jing sebun mersem bar sepang kalong breu man breu. Berhabala pen mi ya kanai ka film House nam she jar khandai spa sau phau kanai ka film kalong ka basai sok bha namar bon ki breu ki ij bha kanai ka film Henry Charlie Chaplin ro las dang ban yo shibun kinong shun namar bon ki breu kila ong Charlie Chaplin pakanai ka film kalong ka ma bha badon ro ki breu ki ba ong Charlie Chaplin ba ulong unong syat kala bad ki ong ro kanai ka film kalong Persia ya ka Amerika. Badai hang naiken kelas dang kata ka jing ka jing em jong Charlie Chaplin. Namar ka sorkar jong ka US kelas dang ban page benya ya Charlie Chaplin. Bar kelas dang ban tokit ya ki kam jong Charlie Chaplin. Bar kelas dang ban wat ya ki jing bakla. Bar ki kot ku boru kila kan tok sneu syapang Charlie Chaplin. Bar house nam she jar khandai spa san puar kadba Charlie Chaplin udang mi na Amerika ban lek se Europe. Bar haba Charlie Chaplin umut ban wan pai se Amerika ka sorkar jong ka Amerika kala cancel no ya ka visa jong Charlie Chaplin namar ki ong ba Charlie Chaplin syamla syu ban wan pai ha Amerika lemda hapan jubab ya ki jingkli syapang ke politik ka ba ungej perkumta Charlie Chaplin ula lengo namar ula im hapo Amerika kumpa South Post nam usdang ban pau ha Amerika putla pen mi ki film ki bapau ha Amerika Henry menta kim simla kwa ju ban wan pai biang ha Amerika kumta Charlie Chaplin ula snow si put ula snow dom pat kumta ula rai po unom wan pai shu hapo Amerika bat ula let no ja Switzerland pat kayeng ka sem jong pat ula ong pangangam don kam ka Amerika Henry ka Amerika ka don kam yanga pat kumba art post nam kalayat Charlie Chaplin simla let shu ha Amerika Perudang teng bersina film hapo Europe Henry kam syamla long shu kumju kumbalong hapo Amerika. Berhadin arpos nam kata hau April jong usnam she jar khandai spanyol puar ladon kawai ke academic award ceremony hapo Amerika baru Charlie Chaplin ula penkendit ya kibreu dakaba ulet pai biang hapo Amerika baru Charlie Chaplin menta ula don proud place nam. Berhaba Charlie Chaplin ulet hapo stage uyat suki Badu Charlie Chaplin ulong ubreu ubarit badu barai kho perkisnyu jung kila kelarong li Henry kikmat jung kidang ne kiba phanai badhaba kibreu kila yo Charlie Chaplin hakata kapor kila yang nakabasyong par kila thap ya kikti jong ki shislam badon ro kibreu kibayam Henry Charlie Chaplin ulayang hangta bad ulapet ya kibreu daga durkmat ka bapu samrki bad laong ya kinagi kentin. Thank you so much. Berkanai kamit kalong kamit ka bakemen namenta kinong Amerika namar kiken mau balai ki ya Charlie Chaplin perkiken mau ya ka jingkemen ka ba ai haki perkiken mau ya ka jingrki perkiklet no sepang ka politik perkiklet no ya ka jingdom jongki baru Charlie Chaplin ulalait pai biang siapo Switzerland bot la penlut no ya ka jingim ka bakadu jong hapo Switzerland barkalok jong ka ona barkikun kikti jong Padhau arpsan tarik Desember jong usnam she jar khandai spanyol punyau Charlie Chaplin ula kladno nakane kasla perthei haka arta ka ba prasnam bad ka kubor sepang ka jingyap jong Charlie Chaplin kala sapriang baro si perthei bad ki breu kikan mau perki page ya ka film jong Charlie Chaplin boru Charlie Chaplin ro ula bu hangi ya ka film ka pen phu samrki yangi habangi ngi page bad ka pen yamru artat yangi bad Charlie Chaplin ula bu ro hangi ya karakter de Trump karakter babaro ki breu jong ka perthei kitib ya hadu kine kisngi kiba menta bad Charlie Chaplin pen iru hangi bawadla ulong ubreu ubaduk Henry ula pen kala ya ka perthei baro kawe namar Charlie Chaplin ulong tang ukhna ubaduk uba im harut surak hapo London Henry hakasni jingyap jung baro ka perthei ka ken mau ya patkanai ka khana syapang Charlie Chaplin ka hikayangi bahoat ka jingim kalong ka bae padwala ngim syam don hakabangi ngi sedang Henry habangi ngi tresitom ngim syam du jingkan men
pan ngibut ya kapasyon jongi chisin kasngi ngin sapoi bej chakathong jong ka jingjob perkakhana syapang Charlie Chaplin kahikai ru yangi bawat langi long ubri ubaduk henrai habangi ngi tre hitam ngilong ki bas ngauret niyaj hakalenti kabadai nishania hakajing penyaj lenti jong ublai chisin kasngi ngin sapoi bej chakathong jong ka jingjob barhaoj ngidai bar sneu thu habangi le ya kanau kakam Ibreu ki bakran ben, Ibreu ki bakkan tho, kin don bet, henry ngimdei ban sngap yaki, namar hakabakut kasngi, kinong shun, kilong bet, shibenta, kalenti, jong ka jingjob. Te paralog, menta kasngi tang kine ki video ki bakhendiat, te lada pisngau tanat, ban sngap yakum kine ki judge video, war clear ban subscribe yakane ka channel, ban phila ban yo, yaki video ki bangan sapen mi, war kum juru, kum kadak ban support, war ban ajing Christian yakane ka channel, kublai shibun.